Khublei ïa phi baroh sa shisien sha kane ka channel. Kane ka dei ka bynta kaba 46 na ka Hindi sha ka Khasi translation. Kawei ka jingkyrpad jong nga na phi ba sngewbha like ïa kane ka video, share ïa kane ka video, bad kumjuh ruh subscribe ïa kane ka channel ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki videos. Ha ka Hindi, आप भूल गए क्या? Ha ka Khasi, hato phi la klet? Kynmaw, ha ka Hindi, आप भूल गए क्या? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi la klet? Ha ka Hindi, आप मुझे भूल गए। Ha ka Khasi, phi la klet ïa nga. Kynmaw, ha ka Hindi, आप मुझे भूल गए। Kaba mut ha ka Khasi, phi la klet ïa nga. आप मुझे भूल गए, phi la klet ïa nga. Ha ka Hindi, क्या आप मुझे भूल गए? Ha ka Khasi, hato phi la klet ïa nga? Kynmaw, ha ka Hindi, क्या आप मुझे भूल गए? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi la klet ïa nga? Kynmaw, क्या आप मुझे भूल गए? Ka mut, hato phi la klet ïa nga? Ha ka Hindi, उसे भूल जाना ही अच्छा है। Ha ka Khasi, bha ba klet noh ïa u, lane bha ba klet noh ïa ka. Kynmaw, ha ka Hindi, उसे भूल जाना ही अच्छा है। Kaba mut ha ka Khasi, bha ba klet noh ïa u, lane bha ba klet noh ïa ka. उसे भूल जाना ही अच्छा है। Kaba mut ha ka Khasi, bha ba klet noh ïa u, lane bha ba klet noh ïa ka. For female, ïa ka kynthei. Ha ka Hindi, वह सब कुछ भूल गई। Ha ka Khasi, ka la klet ïa baroh. Kynmaw, ha ka Hindi, वह सब कुछ भूल गई। Kaba mut ha ka Khasi, ka la klet ïa baroh. For male, ïa u shynrang. Ha ka Hindi, वह सब कुछ भूल गया। Ha ka Khasi, u la klet ïa baroh. Kynmaw, ha ka Hindi, वह सब कुछ भूल गया। Kaba mut ha ka Khasi, u la klet ïa baroh. Kynmaw, वह सब कुछ भूल गया, ka mut u la klet ïa baroh. Ha ka Hindi, उससे भूल जाओ। Ha ka Khasi, klet noh ïa u, lane klet noh ïa ka. उससे भूल जाओ। Klet noh ïa u, lane klet noh ïa ka. Kynmaw, ha ka Hindi, उससे भूल जाओ। Kaba mut ha ka Khasi, klet noh ïa u, lane klet noh ïa ka. Ha ka Hindi, मैं आपको नहीं भूल सकता। Ïa u shynrang, ïa ka kynthei, मैं आपको नहीं भूल सकती। Kaba mut, ngam lah ban klet noh ïa phi. Ïa u shynrang, मैं आपको नहीं भूल सकता। Ïa ka kynthei, मैं आपको नहीं भूल सकती। Kaba mut ha ka Khasi, ngam lah ban klet noh ïa phi. For male, ïa u shynrang. Ha ka Hindi, यह कितना का था, मैं भूल गया। Ha ka Khasi, katno une, nga la klet. Kynmaw, ha ka Hindi, यह कितना का था, मैं भूल गया। Kaba mut ha ka Khasi, katno une, nga la klet. For female, ïa ka kynthei. Ha ka Hindi, यह कितने की थी, मैं भूल गई। Ha ka Khasi, katno kane, nga la klet. Kynmaw, ha ka Hindi, यह कितने की थी मैं भूल गई। Kaba mut ha ka Khasi, katno kane nga la klet. Ha ka Hindi, आप भूल क्यों गए? Ha ka Khasi, balei phi klet? Kynmaw, ha ka Hindi, आप भूल क्यों गए? Kaba mut ha ka Khasi, balei phi klet? आप भूल क्यों गए? Balei phi klet? Ha ka Hindi, भूल जाओ। Ha ka Khasi, klet noh. Kynmaw, ha ka Hindi, भूल जाओ। Kaba mut ha ka Khasi, klet noh. Kynmaw, भूल जाओ ka mut klet noh. Ha ka Hindi, आप ऐसे कैसे भूल सकते हैं? Ha ka Khasi, kumno phi lah ban klet kumta? Kynmaw, ha ka Hindi, आप ऐसे कैसे भूल सकते हैं? Kaba mut ha ka Khasi, kumno phi lah ban klet kumta? आप ऐसे कैसे भूल सकते हैं? Kumno phi lah ban klet kumta? For male, ïa u shynrang. Ha ka Hindi, मैं कुछ बोलना चाहता था, लेकिन मैं भूल गया। Ha ka Khasi, nga la mut ban ong ei ei, hynrei nga la klet. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं कुछ बोलना चाहता था, लेकिन मैं भूल गया। Kaba mut ha ka Khasi, nga la mut ban ong ei ei, hynrei nga la klet. मैं कुछ बोलना चाहता था, लेकिन मैं भूल गया। Kaba mut ha ka Khasi, nga la mut ban ong ei ei, hynrei nga la klet. For female, ïa ka kynthei. Ha ka Hindi, मैं कुछ बोलना चाहती थी, लेकिन मैं भूल गई। Ha ka Khasi, nga la mut ban ong ei ei, hynrei nga la klet. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं कुछ बोलना चाहती थी, लेकिन मैं भूल गई। Kaba mut ha ka Khasi, nga la mut ban ong ei ei, hynrei nga la klet. मैं कुछ बोलना चाहती थी, लेकिन मैं भूल गई। Nga la mut ban ong ei ei, hynrei nga la klet. Nga kyrmen skhem ba phi la sngewthuh katto katne lyngba kane ka video. Te lada phi dang kwah ban bteng, ban sngap lane ban sngewthuh Hindi, sngewbha peit bad check ïa baroh ki video jong kane ka channel. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por, ha kawei pat ka video. So take care of yourself and keep on learning.